To ngin ïa peit kumno ka ktien jong U Blei ka ong na ka kitab Salm, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Ki ktien jong U Blei kiba ong kumne: Suk uta u briew u bym ïaid ha ka jingïasylla ki bymman, lymne u bym ïeng ha ka lynti ki nongpop, lymne u bym shong ha ka jingshong ki parkhie beiñ. Hynrei uba ka jingsngewbha jong u ka ha ka hukum U Trai, bad ha ka hukum jong u u pyrkhat synñia sngi. Te un long kum u dieng ba la thung harud ki wah um, uba sei la u soh ha la ka aïom, uba ka sla jong u ruh kam tlor noh, bad kaei kaei ruh kaba u leh kan manbha. Ki bymman kim long kumta, hynrei ki long kum u stait uba ju rong noh ka lyer. Namar kata ki bymman kin ym ïeng ha ka jingbishar, lymne ki nongpop ha ka jingïaseng ki bahok. Naba U Trai u ithuh ïa ka lynti ki bahok, hynrei ka lynti ki bymman kan duh noh. Naba U Trai u ithuh ïa ka lynti ki bahok, hynrei ka lynti ki bymman kan duh noh. Khublei shibun. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Amen.